Kajing tu kana sepang ubriu ubat dog bat ubriu ubariu spa. Bon sin ki briu ki bariu spa kim jukan ya ki bat dog ki iben ya ki kim kwa ban penyadai bat ki. Lada ki lek bakla ki bat dog long syu ban nyakren kin nyon ben ya ki. Don uwe ubriu uba kerjang ulion. Une ubri udai officer bat ulong ubariu spa na lor utrekam udon saki business saune santeli. Uba lion u itu lot ya ki riuhe riuhan ki basyong suki bat haman laki jaka udon ki paralok. Uba lion udon kun tang arngut hi. Ki kun jung u ki long ki balek he lemeng. Kim juken kordor ya ki briu ki batuk. Ki long hi kum ka jinglong jong ukpa. Uba lion ula don ka wei ka ying bahe bat ki syong ki sa hangta. Henry ukwa ban Shna sa ka wei ka building ka basan mala. Uba lion upa Shna Ïing ha uwei Mesteri ubala trim ha. Mesteri uwan ra ya ki briu shibun ban pentre ya ka ying jong uba lion knang ban dep kloy. Enda ki Mesteri ki las dang tere ya ka ying jong uba lion. Uba lion u apet bniak bha ya ki jing tre jong ki Mesteri. Bat lada udon haying ju ailat bakin syong thai tang shipang ro. Te ha kuwe kasngi ki Mesteri ki ya syong thai ki de ya say kwai banya bamlang para Mesteri bat kaya di biri de. Uba lion sya ki Mesteri jong bakin ya biak kwai na ya berat biri pathar. Ki Mesteri ro ki lek kumta kumbaong uba lion. Henry don uwe Mesteri ubalak kumbakla ban biak kwai. Uba lion ula mai ba ula pak side da ka barok ka wei ka compound haying sa jong uba lion. Uba lion ulong ubru uba kap na bat ulong ubru uba lek bahe ubom kenya ki barit barya. Ki Mesteri ki batre haying jong uba lion ki long ki batre hok bat ki basmat ki tre ru dang step ki sangyeru hadu endalamit kapor. Ki Mesteri lada ki shim ya ki no ki tiaru kim de ban penle no Henry uba lion siu syu ya ka bai tre jong ki. Ki Mesteri dala de ka por bam jaru kim juyo syong thai lat na ka san minit. Te ha ka wei ka sngi ki Mesteri batre haying jong uba lion ki ya syong thai chipang. Henry ha ka ta ka por uba lion ulap barok ki Mesteri ki dang ya syong thai. Uba lion ulas ngodom ulah tim ya ki barok. Ki nong tre ki ha ban tre no wood namar utraying sya ban tre suki ha ka ying jong u. Endala kut katayaw ki nong tre Mesteri ki lalit pan bay belasngi ha uba lion. Uba lion ulas siw ya ka bay tre barok Henry tang ha kata kasi baki syong thai tang sipang u klem siw dor ya ki namar ki syong thai. Ki Mesteri ki nas nyodom ya bat head Mesteri ula ong uba lion bakin num tre syu ban tre haying jong namar ba clear lot kapisa bay belas ngi. Uba lion ula berngem ya head Mesteri bat ula ong. Lada mem tre pendep ya ka ying jong ngan pendu ya ka ne ka kam Mesteri jong menum yo jing belas syu hang no. Te head Mesteri namar ba yalade udang duna ula rai ban tre pendep ya ka ying jong uba lion watla ula du ya ka bainong ka basis ngi. Uba lion watla urius pa Henry ka jingmut jing perkat jong ka long ka baret. Hato ka mentoy ayu ka jing rius pa lada kim don ki Mesteri. Uba lion unang se ban Shna ya ka ying building ka basan mala. Watla udai officer te utip tang ha ka kam officer jong ba unang ban Shna ya ka ying ka basan mala. Day ki Mesteri ki ba Shna ya ki ying ban syong ban sa ki briu. Day ki Mesteri ki ba Shna ya ki ying school. But day ki Mesteri ki ba Shna ya ki ying ki sem ni sayo ban syong ha ki ying ki bas kem. Henry ka jingkan uba lion pat usngaw bakat mga officer uba rius pa uba sngaw dan bor ngan lekat bamon ya ki nong belas ngi. Klem ki Mesteri ngim yo syong watang ha ka syukiru mano ban Shna klem Mesteri. Lada klem ki Mesteri mano ban Shna Ïing yangi. Lada klem ki nong rap ki ban nong kendong nginum yo ya ukaw mano ban rap. Lada klem ki nong rap jhur ngi baro nginum yo ban bam yo jhur bajar ngam. Ngimla ban bam me kapisa watla pi rius pa makana. Watla pi long officer ru kamantoy ni day banya im ringkat da ka jinga trailang ban ibe ni ubaduk na ya unong rap.
Ubalion udai ubri ubam sengutu, watla udai mekanau officer uya carum seneng daga jing sengu he sengumeng. Umju perkat yanoru lapide ka kentei ne usenrang. Hakmat jong u kimlong namar uken kat banga ubariuspa omdon. Katba kipor kidang yaj, ubalion kapisa udap mamam syakamon bat syakadiang haki pelajong u. Ubalion u iben ki baduk, Henry tip bakas paru katip ban bisyar ya ubalion namar uklemsiu ya ka Bible asni haki nong bela bapli. Ubalion ulayo jing sitom haki dikotmet jong u, Henry lada ulai tes haki hospital julap ya ka jingpang jong u. Ubalion uyo jingpang kingkli man lakasni, ulawat ki dawai keleng ki jaka Henry jam. Kajing pangking kli jong ubalion kane adu sansnem. Ubalion watla udai officer ubariuspa. Henry hakmat kajing pang kimla ban le ee. Lada ublay umpat mon ban penko ja kajing pang jong ubalion. Ubalion tang na kadaw kajing pang ulas dangring ki dikot met hadu ka plating karu ulas dangring terkong. Ubalion ula perkat. Balay ki baduk kim juyok pang krumar lat kajing pang bayong kli. Mangapat watla ngariuspa makna kapisa kam mentoy kam simla penkuat jaga jingpang jonga wat u doktor ru em. Ubalion watla udon makna ki parlok balong he alonghan Henry ki parlok jong u kimla ban penkuat jaga jingpang jong u. Ubalion ulas nyutu ba pleng lada lek benyi ki baduk kalong kapop ka basyur kay. Bat une ubriu ulas siuno ya ka Bible asni hakim Mesteri jong u. Ubalion ulaong, mentoy ayu yang bangan don kaspa kapau haba ka jingko jingkia ngam yosyu. Kabhai nga bangan do kum kini ki Mesteri ban ya kabarius pa ngan sitom man la kasingi. Ubalion watla udai ubriu ubarius pa makana Henry hakmat ka jingpang kapisa jong u kala umlut barro. Bat ubalion ula kamduk. Henry ule kendu bat uwe unong sumar dawai ken bat ula yo jingko jingkia ha une u doktor kapirat. Ubriu te ubriu hi ladadai ubarius pa ne ubaduk kalong kaju. Tang bapila don kapisa shibun pinlek bomken yaki baduk te kamjub ha. Dei balong kaju ha kajingnya dei bat ka imlang saklang kenang banroy ban par. Paralog pia sotenat ne em ya ki jingnya tu kana jonga lada pia sengau tenat sengau like share bat subscribe ke channel bat saya komen. Paralog ba iet kublai shibun ya ka jingkersan jong pi haka Janai story channel.